Jingai jong kawei ka ri ïa kawei ka ri. La ai da ka ri France ïa ka ri Amerika ïa kawei ka jingai sngewbha bad kata ka dei ka jinglaitluid. The Statue of Liberty. Kata ka dei ka jingai Christmas kaba khraw tam naduh ka spah kaba la leit ïa. Ko ki khun, katba nang mih ka sngi ka nang ïar. Ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingai Christmas ha ka Jubilee jong ki shilok. Arngut ki ïadon, u lok, u tnga bad ka tnga. Ki la ïoh ban rakhe ïa ka Jubilee naduh ba ki ïashong ki ïasah. Kaba sngewkmen, nga la ïathuh kawei ka Jubilee ba ka jingrakhe Jubilee kaba 50 jong kawei ka longïing. Ka kmie ka phylla shim mynsiem ba u kpa u la phet jingkur 60 sien. Mynta ngam ong shuh ïa kata. Hynrei ha kata ka Jubilee shuwa ïa ka Christmas, u kpa u kwah ban ai sngewbha ïa ka lok bad phin tip ba u ai ka jingai sngewbha kaba rem dor haduh katta katta. Da kaba u thied ïa kawei ka jaka kaba rem dor tam ha kawei ka jaka sor. U ong, peit kmie, ngan ai sngewbha kumba phi angnud ka jingai sngewbha jong nga. Nga la pynthied ïa phi ka jaka kaba rem dor haduh katta katta. Bad nga ai sngewbha ïa phi ba kane ka jaka kan long ka lum jingtep ka jong phi ynda phi la khlad. Kata ka dei ka jingai sngewbha Christmas, ai da ka lum jingtep. Ka lok ruh ka bym da pyrkhat jngai ei ei. Ka la piam, ka la kdup, ka ïoh kat kata ka jingai sngewbha. Ka snem ka tyllun, ka la poi biang ka Christmas. Ka lok ka la khmih lynti biang. Ani ha kane ka snem kaba la dep, phi la pynlut da ka billion na ka bynta jong nga, da ka million. Bad ka la ap ha ka 24 tarik u December ba kan ïoh biang ïa ka jingai sngewbha. U lok ngai ngai. U khlem tyrwa, u khlem tyrwa. La ka shong, shong jan ruh um tyrwa, shong jngai ruh um tyrwa. Kumno, kaei phin ai sngewbha ïa nga men kpa ha kane ka snem? Namar ba phi la ai kat kato ha kawei ka snem kaba la dep. Ong u kpa, tang ïa ka jingai kaba nga ai ha u snem ba la dep ruh, pham pat pynurlong. Ngan dang ai biang ïa pha. Nga pynthied lum jingtep, pha dang im haduh mynta. Kita kiei kiei ki wan lap ha kine ki sngi kiba phi im. Kaei ka Christmas kaba phin wanrah ko ki khun lyngba kane ka Jubilee? Nga ai khublei Jubilee ïa phi lang baroh ha kane ka por. Kane ka dei ka por kaba kmen. To pynpaw kyrpang ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u pynim ïa nga bad ïa phi haduh kane ka sngi. Phi la sngewnguh ïa kata? Ba U Blei u dang pynim ïa nga bad ïa phi haduh kane ka sngi ba ngin pynkut ïa ka Jubilee. Nga ngeit don ki para samla, ki longkmie, ki longkpa, kiba pynkhreh lang ïa kane ka Jubilee. Kim la ap shuh. Ki la leit noh na kane ka sla pyrthei. Hynrei ma nga bad ma phi ngi dang ïadon kane ka bynta kaba khraw. Kaei kaba ngi dei ban leh? Kaei kaba ngi dei ban leh? Kum ki khun samla, Na ka bynta jong kine ki para kiba dang dud nadien jong phi. Kine ki para, ko ki hep kine khliaw, ki peit la ki khmat sha phi ko ki khun samla ha ki ïing ki sem. Kaei kaba i kong i leh, ngan bud ïa kata. Kaei kaba i bah i leh, ngan bud ïa kata. Kumta, ngi ki khun samla, ngi la dei ban husiar ka jingïaid lynti jong ngi ïa kane ka pyrthei. Kaba kum kane ka juk kaba ngi ïoh ban ïuh kjat. Kaba kum kane ka por. Nga la ïathuh shisien. Ha ka skul pynpaw i don i khynnah iba dang kumba 6 snem, 7 snem. U nonghikai skul pynpaw u la kylli u ong, phi ithuh kaei kane? I ong ka Baibl. Phi don kum kane ha ïing? Don. Phi la ju ïoh peit shapoh? Nga la ïoh shisien. Don aïu shapoh? Ong kita ki khynnah, ka don ka dur samla i kong. Ka don ka dur samla i kong. Phi la ju kylli u samla i kong u leit rieh la aïu ha Baibl? Balei u leit rieh? Ka daw ba ka long ka jaka kaba shngaiñ tam ka dei kane. Lada phin buh ha kiwei kiwei ki kot ha ïing ka ïa pule bha. Buh ha ka Baibl ym don ba kylli ïa ka. Shngaiñ samla i kong. Phi kiba la heh kiba la san, kaei kaba phi ïohi ha ki para kiba dang bud hadien jong phi? Katai ka dei ka jingkit kaba khia tam. Kaba khia haduh katta katta. Kumta ha kane ka por nga ai khublei Jubili ïa phi ki khun ba ïeit kynthei bad shynrang. Haba rakhe ïa kane ka Jubili nga ngeit skhem ba phi la ïoh, phi la tip ïa ka dor jong ka. Kaei ka dor jong ka Jubili? Balei ba la rakhe ïa ka? Ka dor jong ka Jubili ka dei ka jinglaitluid na ka jingshah teh, na ka jingshah khun jong kine ki bor ha kane ka pyrthei. Lada nga dei u mraw ha ka Jubili ngan kylla long uba laitluid. Lada nga dei uba duk, uba la shah ban beiñ ha ka Jubili ngan ïoh ïa ka bhah jong nga. Kata ka dei ka Jubili. Hynrei ki ri jong ka pyrthei, ki jylla jong ka pyrthei ki la rakhe ïa ka Jubili. Don aïu hapoh jong ka? La ki sngewthuh ne em ïa ka dor? Ngi kiba lang ha ka ri Khasi, mynta ka dei ka juk jong ki Jubili ha kiba lang. Ïoh ngi pyndep tang ïa ka rukom, ngim shym tip kaei ka dor jong ka Jubili. Lada nga, nga la leh beiñ ïa kiba duk, ïa kiba kordit, ïa kiba rangli ha ka Jubili, nga dei ban long u briew uba thymmai. La put ïa ka turoi ïa ka Jubili khnang ba ki paidbah kin nang ban pynkhreh ïa ka dohnud. Khun ba ïeit, ïoh dang don kiba dang shah teh, kiba dang shah khum ha ki bor jong ka pyrthei. Kane ka dei ka Jubili jong phi. Kane ka dei ka Jubili jong phi. Phin long kiba laitluid. Dei na kata ka daw nga wanrah ïa ka jingkhublei Jubili ïa phi lang baroh ha kane ka por. Kyrmen skhem ba kane ka Jubili kan da kren ïa ka jingim ka jong phi. Bad kaba nga kwah ha kane ka janmiet, kaba ngan ïalam sha ka ktien ka jong U Blei ka long na ka shithi ka jong u Apostol Paul kaba ar sha ki nong Korinth. Ka shithi ka jong u Apostol Paul kaba ar sha ki nong Korinth, na ka lynnong kaba 5, na ka dkhot kaba 7. Ki kyntien kiba ong kumne: Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Kata ka dei ka shithi kaba u Paul u la thoh sha ki para bangeit kiba don ha Korinth. Ko ki khun kiba ïeit, ki kmie ki kpa, phi ju pyrkhat kumno ïa kane ka kyntien kaba u Paul u la ong ïa ki bangeit ha kata ka por, bad kine ki juh ki dang kren ïa nga bad ïa phi. Shi kyntien, ko ki para bangeit ba ïeit, nga kwah ba ngan shu wanrah kaei kane ka Korinth. Kaei kane ka Korinth? Kam dei ka briew. Sngewtynnat na kyrteng briew ruh, ka Kong Korinth. Sngewtynnat. Tangba kane ka dei ka shnong. Ka Korinth ka dei ka shnong khaïi ha ka por ka jong u Paul. Ka shnong ïa kaba ki nongkhaïi, ki nongleit jingleit, ki nongleit khaïi ki tuid shapoh Korinth. Uwei u nongthoh history u ong, lada uno uno u briew u poi ha Korinth, thikna un klet ïa ka ïing. Kata ka dei Korinth kata. Ïeit katba phi ïeit ïa ki khun, ïeit katba phi ïeit ïa i lok, tang shu poi ha Korinth, jar la klet ïa ki. Kata ka dei ka shnong Korinth. Kata ka dei ka Korinth. Uwei u nongthoh history pat u ong kumne, hadien ba U Blei u la thang ïa ka Sodom, ka pop ka leit sah noh sha Korinth. Phi, u thang U Blei ïa ka Sodom namar ka pop. Hynrei hashwa ba ka Sodom kan pluh, ka pop ka la kit bad khun bad kti, ka la leit sah sha Korinth. Kata ka dei ka Korinth. Phi sngewthuh, ha kata ka shnong kaba la ker da ki jingsngewbha, kaba la ker tang da ki jingjot suda, kaba la ker tang da ka jingstad suda, kaba la ker tang da ka spah suda, ki bangeit ki im ha kaba kum kata ka jaka. Ki khun samla ki im ha kaba kum kata ka jaka. To tip ba ka jingïaleh kaba khraw haduh katta katta. Ha Korinth ki Khristan ki long khyndiat, tang ha ki khyndiat snem ka la roi ka rai ka gospel ka jong U Trai. Ko ki para bangeit, ngi im ha kane ka por, ha kane ka pyrthei, ha ka jingïalam jong kawei kaba khraw, bad kata kaba khraw ka dei ka por kaba khraw tam, kaba ïalam ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ka dei ka por. Ka por. Dei lang ba kane ka por ba sa tip ba nga la tymmen kumne. Da kam don ka por phi tip ba phi la tymmen? Ym tip. Ka por ka ïalam ïa ngi. Don ki ri kiba kheiñ snem da khongpong ruh. Don ki ri kiba kheiñ snem kum ma ngi ruh. Don ki jaitbynriew, ki jaitbriew kiba kheiñ snem khongpong ïa ngi ruh. Tang ba kita kim lah lait na ka por. Ka don kawei ka jaitbynriew kaba kheiñ snem khongpong ïa kaba kheiñ ma ngi. Mar ïa kha la dap 80. Mar ïa kha la dap 80. Ha une u snem ban wan, 79. Ynda uta u tymmen u la dap shi snem. La dap shi snem ke, u la ïoh grant na sorkar. Ka daw ka long ba u la poi sha ka ïa jong ka jingai ei. Lane kheiñ kumno kumno ruh ka por ka ïalam ïa nga bad ïa phi. Ka por kaba ngi dang khynnah ma ngi kam ïadei shuh bad kane ka por kaba phi im ma phi mynta. Lada ka por ka don ngin ïathuh ïa ka jinglong khynnah jong ngi. Phi lah ban ngeit, phi lah ban nai ngeit. Lada phi ngeit, phin jaw mat. Lada phim ngeit, la kut la kut. Ka jingkordit, ka jinghiran, ka por jong ka jinglong khynnah jong ngi te, nga ngeit shane ruh ban long ka duk. Ka duk, ka kyrduh, ka jingbit, ka jingdam. Ïa ka duk ruh dang ïoh khem, ïa ka bit ruh dang ïoh khem. Haduh katta dang ïoh kata. Kata ka dei ka juk kaba ngi im. Mynta katne ki kor ki bor ki la rung sha ki khlaw sha ki btap. Ha ka juk jong ngi mynshuwa, ka shnong jong ngi ka don ha khapsor. Ka shnong Lawmei jong nga ka don ha khapsor bha. I Pastor Nongrut iba la ïawan bad nga shatai jan man la ka por i tip bha. Sa kylli bha na i tip ka long kumno. Hynrei kat kata ka jaka ha khapsor, nga kynmaw ha ka por ba dang khynnah ma nga, ka shnong jong ngi kaba la heh. Mynta ngi ïa don kumba 2000 shiteng ei ei ki Khristan ha ka balang. Kaba la heh ka shnong. Tang ba ha ka juk kaba nga dang khynnah ma nga, ym pat don light hi. Ym pat don light. Nga haduh ba nga na shong klas 6, ym pat don light. Dang khreh kot da ka sharak. Buh i sharak hi lyngknot khreh kot hajan kot. Ka tdem sharak kaba shu sha ïing hi. Da la sam thiah la thiah. Da la khie mynstep da tyrruh ïa ka knot. Ko ma tos khana. Hi kata ka juk kaba ngi. Kata ka dei ka juk jong ngi. Isynei la ka jingpyrkhat. Ka shnong jong ngi kaba la heh. Nga kynmaw don radio tang iwei. Tang shuwa i jingïaseng ha ka Sunday, u paid jong ka balang shu ïasop ïa radio. Karwai dkhar, karwai Khasi ruh, ym pher tang ba ka riew. Hi kata ka juk. Don lei lei ki kmie tymmen, ym tang ba ki shu sngap ïa ka sur, ki da leit peit artat ka phi nadien. I kmie jong no ita ha ka bharndang. Kata ka juk ka bun. Kaba da sngew thamla haduh katta katta. Katno kan long ha kane ka jaka ka jong phi ruh kumjuh. Ngi kiba im ha kyndong. Phi ju pyrkhat katne ngi long mynta kaei kaba la wanrah kumne kumba ngi long. Dei ka gospel kaba la wan 180 snem mynshuwa ka pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin long kumne mynta. Kylli para bangeit, kylli ka shnong ka thaw, kylli ka ri ka jaitbynriew, lada ka gospel kam wan ha kane ka ri, kumno ngin long mynta? Mano ban jubab ïa kata ka jingkylli? Mynta tang 180 snem ngi la ïa ryngkat dor bad kiwei ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Ka jingïeit ba ka jong U Blei. Ka gospel ka la wan ha kane ka jaka ka jong phi. Ka la pynkylla katne ha ka jingim jong ki briew. Bad to tip, la ngi long ki Khristan, la ngi long ki bym pat long Khristan, baroh ngi la pdiang hun mynta ïa ka gospel. Don bym pdiang? Baroh la pdiang hun ïa ka gospel. Bad ïa ki jinghikai jong ka baroh. Dang don ba kyntait ha ka ri jong ngi? Ym don shuh. Ka gospel ka la synshar ha kane ka ri. Baroh ngi pdiang ïa ka jingwanrah jong ka gospel. La ka long ka jingnang ka jingstad. Dang don u bym treh ïa ka jingnang jingstad ha kane ka ri jong ngi ha kine ki sngi? Dang don ki longïing? Em. Naduh ka riam, naduh ka beit, la wanrah da ka gospel ha ka ri jong ngi. Don ba kyntait ïa kane? Em. Phi dang lah ban shem da kiwei ki riam ki bym long katkum ka gospel? Ym don shuh. Naduh ka kamai ka kajih ha ka ri jong ngi, naduh kine ki symbai, naduh kine ki rnai ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ha ka juk jong ka gospel. Katne ngi pdiang hun mynsiem. Bad ngi sngew ruh ba ha kane ka jaka tang ka jingïaseng samla district ka la poi 50 snem. Ka jingshakri jong ka ïa ki para briew, ka jingshakri jong ka ïa la u jong U Blei. Kane ka por ka ïalam ïa ka jingim jong ngi. Ngi don ka mynnin, ngi don ka mynta, bad ngi don ka lashai. Kito kiba la seng ïa ka jingïaseng samla jong phi, ki lah ban dang don, bad ki lah ba kin ïai don shuh ruh mynta ma ngi. Ka daw ka long ba ka por ka ïalam ïa ka jingim jong ki. Namar ngi ki briew shisien ban leit nangne ngi dei ban ïap na kane ka pyrthei. Ha ka skul pynpaw, uwei u nonghikai u kylli ïa iwei i khynnah. I ong, ko khun, mynta nga la ïalap shaphang ka jingai. Peit khun, ngan sa kylli ïa phi, sngap ha. Lada nga ai ïa kiei kiei baroh ha kiba duk, hato ko khun ngan poi sha bneng? Baroh khoit ki ong poi. La ai lut ïa kiba duk te. Kita ki khynnah baroh khoit ki ong poi babu poi. Tang iwei i khynnah rit i ong ym poi. Ym poi. Da nga die ïa ki lum ki wah, nga die lut ïa kiei kiei baroh, bad nga sam lut ïa kita ïa kiba duk, hato ngam poi sha bneng? Poi, ong paidbah. Itai i khynnah marwei. Em. U nonghikai u la lyngngoh ngai. Kumno kumta? Katta katta la leh ym poi. I ong em. Kumno, batai ma phi. Kumno la leh kat kita ki kam ngam poi te sha bneng? Ong itai i khynnah iba 6 snem. Ban poi sha bneng dei ban ïap shuwa. Phi ai katta katta ruh dam pat ïap poi. Poi. Kita ki dei ka por kaba bat ïa ngi ha kane ka pyrthei. Kito ki kmie ki kpa jong ngi kiba seng ïa kane ka jingïaseng samla ki la leit. Kat ka jingïalam jong ka por. Hynrei ngin ym klet ïa kaei kaba ki la shah namar ba ngin ïoh ban kheit ïa ma ngi ïa u soh ksiar jong ka jingim. Une u dei u soh ksiar jong kata ka Jubili jong phi. Ba ngin sah kynmaw pateng la pateng. Ïaid da ka jingïaid, ym da ka jingïohi. Kane ngi sngewthuh, ngi ïaid ïa ka pyrthei ha ka jingïalam jong ka por ïa ka jingim jong ngi. Shano ngin ïaid? Ngin ïaid sha ka ri kaba bym don shuh ka por. Ngi im ha kane ka pyrthei jong ka por, ngi ïaid. Kata ka longïing ka dei ka longïing kaba ka kmie ka long kaba riewblei. Kata ka longkmie ka la kyrpad ïa kata ka Shillong Presbytery ba kan pynlong ïa ka Presbytery ha ka Shillong jong ka. Pyrkhat pynlong Presbytery kan khreh marwei. Phi lah ban mutdur. Ngi mynta ha Nongla nga ïohi khapngeh ki ïing ki sem ba ki ïa wan ki para bangeit na ka district. Ha kata ka por, kata ka longkmie ka kwah ïa ka Presbytery ka jingïaseng u paidbah u paidlang jong U Blei. La ong ba ym banse hap ban mynjur. Ynda la mynjur kata ka longkmie, ka la buh da ki sniang khun shibun ba blai ba kan bsa ïa u paidlang ha kata ka jingïaseng. Ka la buh lypa da ki sniang khun ngai la ngai. Hynriew hynñiew tylli ki sniang khun ka la ai bam ïa ki ba kan khreh na ka bynta ka Presbytery. Nongkyndong bha kata ka por, ka myrsiang ruh ka dang bun, ka khla ruh ka dang bun, man la ka miet shu wan swait beit ïa i sniang khun. U khla ruh da ki ar tylli lai tylli man ka miet. Khreh beit ban jom ha katu ka jaka ri ïa i sniang, ïa kita ki sniang khun. Kane ka longkmie kam ju mih shabar. Na berenda beit. Ka la ïohi ka u khla, kita ki khla ki la wan ka la kren na berenda. Hei, men ïaleh shano? U khla. Mut wan bam sniang ne? Kito ki sniang ym dei jong nga. Dei jong U Blei. Da me ïa mut bam, ïa peit hi wat Blei shato. Haduh katta. Ong ka jingïathuhkhana, kat haduh ba ki nongpynjot kim nud ban wan hajan jong ka sem sniang jong ka. Kim nud shuh. Kaba im da ka jingngeit, kaba im da ka jingduwai. Hynrei kaba sngewsih, ha kaba kum kata ka por, ka longïing jong ka, ka longïing kaba u kpa lane u lok jong ka u dei uba shu im tang ha ka ding. Kata ka longkmie ha kita ki por ka la ïoh record ha kane ka ri jong ngi kum ka longkmie ka bym ju duh shuh ka dien thymmai ha ka met jong ka. Ym ju duh shuh man la ka sngi ka jingmong kaba thymmai ha ka met jong ka. Kaba mut man ka sngi mong beit. Da kam kad ka ngap la kad ka kti. Dam kad ka kti la dkoh ka kjat. Namar ba u lok u throk ïa ka man la ka sngi. Hi, kat kata ka jingim. Hynrei kam ju klet ban duwai ha khmat jong U Blei da kaba ngeit skhem ba u lok jong ka un kylla. Ko Trai, to map ïa u lok jong nga u bym shym tip ïa kaei kaba u leh. U lok ha kawei ka miet u ïohsngew ïa kata. La wan dih kiad, u sngap na baranda, ka lok ka duwai, ko Trai, to map ïa u lok jong nga, namar um tip ïa kaei kaba u leh. U sngew na baranda. U ong kat u rangbah um tip ïa kaei ba u leh. Pha nang pha. Kata ka jingim, ka jingïaid lynti jong ki longshuwa jong ngi ha kane ka ri. Ka ïai duwai bad ka ïai duwai. Shisien ma u la wan, u la shoh, u la bom ïa ka. Ha kawei ka miet lei, namar u la ïthait ïa ka jingleh jong ka, u la shim da ka wait, u la mut ban bom ïa ka ha ka pei, ha ka por ba ka duwai. Ym dei da ka wait aïu, da ka wait lyngkut sngewdon. Ngi ju kynmaw ki don kitu ki jaka buh, ki jaka thad kba, ki jaka thad kra ïa kito hajrong de. Hajrong jong ka dpei ka jong ngi. U la bom. Namar ba rap sa bad ka buaid. Ka wang shi wait ïa ka lok. Leit dei ïa kato ka tyngir te. Hoi lut bad kba bad khaw bad aïu bad aïu. Tyllup ïa kato ka kmie kaba don ha ka pei. Nongbuaid u nongmut ba la dei ïa ka kmie hi ke. Um tip hi ba ka dkut kata ka tyngir nangtei na jong. Blai pyngngad phar kata ka jingkiad ïa. Phet na ïing sha khlaw ba khlaw sang. Shi taïew ym long pyni briew ïa ngi. Namar la tip ba ka lok la ïap. Ong to phan wan ta ka shnong ta ka la ïa bom ïap. Nda la dap shi taïew. U sa nud ban mih ha i jaka iba kham heh kham shai. La mih suki jai ha i jaka iba kham shai. U ïohi uwei u khynnah uba ap lang. Ong u la khawai dei kti u khynnah ruh la wan. U kylli ïa u khynnah. Ei khynnah, me dei na kane ka shnong? U ong hooid. Don ba ïap briew ha kane ka taïew? Don ba ïap briew khynnah ha kane ka taïew? U ong khynnah don. U ong kata ka la dei ka lok jong nga. I la heh na dang rit. Ong tu khynnah. Tang kha mynmiet la ïap. Ong kata ka dei. Hynrei u la nang jan, u la nang jan, bad ha kawei ka miet u la poi biang haduh baranda jong ka ïing jong ka, bad u dang ïohsngew sa shisien na ka lok kaba ïeit ka jong u. Ko Trai, to kren kyrpang bad to ïarap ïa nga ka shakri kaba rit. Pynskhem ïa ka jingngeit jong nga. To map ïa kaei kaba u kpa jong nga u leh. U la ïohsngew ïa kita ki juh ki kyntien, u la ïam ha baranda. U la tied ïa ka jingkhang. U la ong, ko kmie, to plie ïa nga, lada U Blei jong phi u dang kloi ban map ïa nga, ngan long bad phi ha la karta. Ngan long bad phi ha ka jingim jong nga baroh karta. Ka la plie ïa ka jingkhang, u la piam ïa ka, u ong, to klet noh ïa kiei kiei baroh. Ngan long u briew ba thymmai. Nga ïohi, ko kmie, ïa ka jingngeit jong phi. Kumta ko ki khun ba ïeit, kaba nga kyntu ha kane ka janmiet ka long, ai ba kane ka Jubili kan long kaba kren ei ei ïa phi. Aïu phin leh nangne shakhmat? Kane ka Jubili kan kut mynta ka sngi. U mawmer u la kut, phin la leit sha u mawmer uba thymmai. Ka jingkylli ka long, kumno, da kaei ba phin ïaid sha u mawmer uba thymmai? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. U Blei u kyrkhu.